ka kubor ke basungsi na ka benta ke India kan ba ke China kadang penklan ya ka bor sipai jong ke Pakistan ka kular ban ai ki ling sun ki misal ki ling sun tma ki ling sun bom da ka jing temu ban penjilu shushu ya ka jingi trelang bakongsan jong ka bat ke Pakistan ka China kalapan poi ya ka ling sun ka baar ka balabit pha ha ka kerdan ka balachna na ka benta jong ka negari kane ka jing pen poi kalong si benta ka jing ete ka balong san billion na ka benta prateli kum kini kiling red kane ka jing ete kular ban kentiu ya ka bor sipai duriau jong ka Pakistan ha ka duriau ba Arabian Sea bat Indian Ocean ya kane keling sun balapan her wahun kabadon hapdeng jong ka China lapan biang ya kane keling sun dagi tiare le ki batmai pat ki sensor teknologi ka China klade pan IT sau teli kiling sun bamenta sya ka perlok bala slam bha jong ka kane ka cingle kaya hap pat ka jingroi jong sipai duriau jong ka China ha ka duriau Arabians khamtam ha kaleng ka kat ling sun kwadar ha Balochistan kabalong kabenta bakongsan jong ke China bat ke Pakistan economic corridor kabala kot bon klur tingka kajing temu jong ke China kalong ban penklanya kenhon sipai duriau jong ke Pakistan bat ban penon kam ya ka ban pendep ya kijing temu bakongsan jong ka kat ba ke Pakistan kayok mentoy da ka penon kam ya kini kiling tma bat kiling submarine ban tuklar ya ke India ke Pakistan kadai ka wei kari kanong thit tiare le kaba he tam na China kaba kham kongsan kalong baka China kalalong kari kaba he tam ban ai tiare le sya ka Pakistan labun snam henrei menta ka Pakistan ka persyang ru ban penklan ni kicing adai jongka hakaliang jingya dari bat ka Amerika kumban supen kan mau haki kendiat sengi mensua ka Pakistan kala IT no sya ka US ya ule no jong ka Islamic State Khorasan Muhammad Sharifullah halor kane utrom mulai ro ya ke Pakistan ha US Kongres Muhammad Sharifullah ula syak keno ba udon benta bakongsan ha ka jing thombor ha ka katling sun jong ka Kabul haus na marjar arpuai ha ka bala peniap ya sispa nyu pungut kinong Afghans bat khat arngot ki sipa US kapha ya kileno bat ka jing penpat ya laga jong ka rendang ka bu jong ka Pakistan haka lai tarik uluber tang hadin katai ke cipna jong trom ka Pakistan kalapen i ke jing trelang jong ka bane kon persya ya ki kam leno bat ban kentiu ya laga jong kanam menteri rang bado jong ka Pakistan Syekh Sharif Ulaong nginyai beteng bane trelang bat ke US ban pentikna ya ke jing suk bat ke jing singan ha ka thain henrei kinong pej benia kinget bakane ke jing skotanat kala ban long ka balingkon namar baka sorkar trom kamla ban penklanya ke jing trelang hakaliang ke jing dari bat ke Pakistan